Hagani ka video ka bamenta ngakwa ban wanra ya ka wei gamat ka bakhya hadu kata-kata ka babun nanging ya gendu ka jing aga shongkha shongman kam dei setia tang kata ka shongkha khle bar ki wei par ki jai benriu ka jing ka babun ya gendu agini ki singi lei ka dei ka jing ka bami na ka jing shongkha ya pherniam walangi dei parakhasi Henry ka ya pher par kaniam Bat nagane kalami bon ke jing hadu banda ya pat ying pat sam teng hadu bagi kentai ki haban kit kunrai haban besahi ya ki khon ki kti bon ba ki ying ki sam ki bamat kumne bat kane ka kata hadu kata-kata ya kalawe ki khon ki kti hadin tongin ya snap ya ki jing batai lingkot halor kan ka phang komno ban lai nagane ka thma komno ban lai naga jing ya pat ying pat sam Nakata ka jing tan nyam iwei hadin iwei parlok ngadon kamru ya ka ka jing a jing ma ka jang phi ngamut ban ong batang ka jing kran ka jonga kan deilen Henry ka jing a jing mut lam ka jang phi ru kan long ka jing kar khu yanga kumju ya ki wei pan kindiat aba phai sha ka jing ya tan nyam ha ka shong kha shong man ka ne ka benta ka pen shong sting bha ya ka yeng ka sam adu kata-kata Laga jali lay bagi kitau ki kiau kim sha ye ki khon ban lek bot ya utunga kani kan wanra ka jingjan bat kin don bun ki long ying ki ba bat ki bam sha bagi khon kin lek bot nyam ya ki khon kan thai ne khon chinrang don ru ki mi ki pa ki ba ong lada lek bot on kam khon shu ru la ne kom ta ter hang ne ka mi ki thma ka ba shir khai bha na ga ne ka jingya baro alyang Bat ki don nei lei ki baong ban ya ka baklim niam la ka baklim ya ulok ne ka lok kani ka kentien ka bom ya hap ka khwar hadu kata-kata umta haba om sngu thu jingmun ka yeng ka pat ka pra namar khambun sin hi ada ye shong ya pher niam ha ka ju ka yeng ka mi ba ka jing ya ga ja batang khendiat ki bom sham la ya ga ja bat ka yeng ka samru kan don hi ka jing thot aki kam balang Neki kam niam lada ukpahi Msyam ladai na gaju ka kanhun niam ne kanhun balang Ban lek but niam na ying kim sha Ban yaphet bala ulok ne kalop pat omla Namar balay Namar bakadan kata kacingya iway ya iway Ban yatho da ka mixed marriage haki ni kisngi Kaneru kam ajing suk setya Karwan ra ya kacing wat la ngila ban yatho Di kumta kumnongin le Halor kane ban laj na kata ka cingatan niam ban laj ka pat ka pra ka ying kesam bat bakalawe ki khon kan long ka bajob adian habon namar ka ying hi klam ukpa ki khon kindu ya kalawe ka bagi thmu ya kata lada phimat ka jing phin sngoto nengkong abakran shapang kata ka jingatan niam habban kren shwa ya Ushinrang shwa bantan niam ya gano ka beriau uhaban na perkhat sani bat wat jingmut lepa nadu kapor badang yalang lada untan niam hato kikmi kikpa jongka kentai king sha ne yo ba kim sha ban shutan da kabor ka ying jongka toka kentai pat kan pra hadien kani kalong kabam dei ya ushinrang hi barbor habau lajit ya gano ka beriau La ban long na kano ka jat niam tang ba ude ban lek bot ya ka niam jong ka kentai namar na du kapor badang yalang ula deptem lada umut ban lek bot balai ban shuyalang habala deptep ka tai ka ying kam sha ya ka kentai ban bot niam ya u umta ka baro ka de ban jit lepa ha kapor badang samla ban lai Lada omut ban bot balai ngin jit lepa da ke baya pherniam de ban jit da ke baya gaju kaniam nang ban laj ne ke jing adin habon namari oba ka yeng kesam jong ka kentai ka pat na ka jing ya taniam jongi ki shinrang kata kalong ka bakla yang ki shinrang le se la ban ang de mangi ki bapen pat ya ka yeng kesam umta ba phai byang sha ka jing taniam lada ja ba ki mi ki pa jong ka kentai ki Kamlong kabadai bantan niam ne penpat ya ga ying kesam jong ka kentai Henry
ladagi kimi ki kpa jungka kentai pat kimdon kano ka ba persya ya kata ka jingatan niam kata ka basa kalong satang ha ka jingis ngutu jingmut lang si tengah lada ka dei ban bot ne om bot ro tang bangin kan mau ban naga jingatan niam kam de ban kata ya ka suk ka san ka ying kesam kala we ki khon ki kti ka bomot nang bakar jing jengki khon hadin kan suk lada ka ying kesam jong ka kentai ki bat ka pat ru ka ying naga ban ka jingatan niam jubor jong utanga bat kata ka bomot ulade ushinrang ubapan pat ying de ban light naga ne ka khamha ban yalang ne ya poi kha naga ju kanyam nang banamdan ka jing yes ngoper niam ane ka jing tan niam haba phai pat shaka kentai ka de banda jet bhashwa ban thawi ka long ying long sam namar dai tang ka jing je ka ba pla yingi na ka ba ka ja ha ka no ka kam lane kham tam ha ka ne ka banta bunsin ki kentai haba ki bakla je adien pan kami ka ka ba sngosi babon ki haban syukit kun nei namar balabakla jet akapor dang samna kumta haba ka kentai kalaktip ba umdei na gaju kanyam ka ka bade banle along haban gali na yeng laki stuk ni lada ya poi kha ba uta ubam dei na gaju kanyam yo ba phia thu hadien ba phila dab ban ye shong kane kan sakta yiki kimi ki kpa namar kim suk ba ki pher niam Barkim Shah hiru bani syong ya sa rengkat kat baka khon pat kaladap armat kata ka bamot syai kalawai ki khon ki kiti kan kot ha kata kapor namar ki ai baro ki ladap bakla kumta habana ying kim Shah bani boy kha pher niam nang bansuk de ban jet ban omyelang samla lupa barki ba pher niam nadu kapor ka basdang tang kata kin kabala ban pelaj na kini ki ki jing ki bamni hagane ga jing tan niam to lada ki kimi ki kpa kim syam khang ya kata ka jing ya bot niam jong ki khon gan thai kata ka ba kham suk kam dan jing ba pinda jet hadu kata henry snap ya ga jing tang ba shwa ban ya kendu ya ki ba sngosi to rai da ka ka ba perkhat jangai wanam le shit khali yo ba ka wan ra ka jing babe hadien na kata daw ka jing je ka dei ka bakor hadu kata ka jing samla chisin la bakala je kata ka bat mi nang ta kalong ka jing babe umta para samla kene kalong ka jing jing mot lam na galyang janga khnang ban lai ki baro ka dei tang kane ka jing je bangin je nadu ka basdang ladangi la jit lupa ye ke baya perniam habana yeng kem sok kata ka bamut ngi bakla mangi ki bajit namar balai bangila yele persya ye ka bana yeng kem hon henry habana yeng kem hon ngi jit ye ka ba pen hon ye ka yeng kata ngi lakin na ka jing te to blai nong lor kat ye phi on ai bore phi wei ki prasamla ba phinang nang ban jit ye ka lenti ka batai lai shu